Daki hajar ngut ki tribe at nongnya kali kamay jong ka East Khasi Hills District benta kasngi kilalit ban hajar hakamat u District Transport Officer ban aya ka jeng penchaya ka jeng penmi ka jeng bishar baron muram ya ka hukum bali ban khot hajar ya baro halor ka jeng bum kamay jong ki ha ka jeng khot pakhang chnong ba arp saw kan tara ka HNRC men ha ka arp nyu tri ujamang watla na kaleng ka jeng bishar kala de ban batha ban khot hajari ki tribe ki nongnya kali bakin wan hajar hidalade henry na kaleng jong ki da kawai ka sur kila shania pan haka East Khasi Hills Local Taxis Welfare Association bakan shimkhia gani ka kam habai kran bak bati CCTV nakleng president gani ka kanhu nu ba H Jiling do ulapan pa bahadin ka jinglang ka balolong haka pratrik mutaw bana Hesilong Polytechnic ki try kali baro kila aibor haka kanhun bakan shimkhia gani ka kam tani ka seng kala ai ki dawru baka jingbum kamay ka tegasi day na ka jingbum don satya ki pat ba bakin mi bat ka bujing ki halor kani ka hukum ka yeng bishar badon buram jong Meghali High Court kabadang ja haka sin ka bening konge badru kabala pin thakli ekinong elam kani ka kunhun ka badon palat san hajar news pa arpu ingot ki dokon ki bade ki tarai kali bat nong nya kali da ka we ka sur ki la karpat ka sarkar jala bakin pin tre kamno ye kita ki jingdawa ka seng labun bun snam khamtam e haka bai dei bat ka parking na ka benta jong ki te hadiat bangilai ya katuka ordar bami ya katuka ordar bahawa ka syukos ma ba ai naka High Court badan borom juga ba balai bi kami ki taxi particular dengan men ki taxi ndai te balai bi kami atau ka segiban aku mau tereng te long tu ba ki di pan ai ki percaya ko biang te ki na ki percaya ko biang te hadian nang tu dah hadian bingla te bio itu ka la tip itu bo te ki ong bakin ai kini ki try kali kin hap long ki phai ko ra ki try kali kin hapan ai ki cha simet na kanu kada bagi kelma ban kamai tu sini hadian nang tu kumba asmi la sini te na kali yang ocean jugi nomor ba ocean jugi ke jule pun ki na banta ka bha kamiat ha ka be dei baki bagi taxi te ngilai le bon ki ku bakum kita ki ba te habangi i ka to ka ordar bunto ba ki khoti ki tragali te shangi ka ocean li khamang i ruam te nakali yang jugi ocean bat kum ka seng ka ba don ka ta ki jing smoke clear tingi don mo ka do hajar mo ki ba bo taxi tingi don ka jing smoke clear ina nakali yang jugi makan cukup etang ki trai tingi le bunto tingi ya hapo komiti jugi aga komiti jugi te ya shong tingi ong ba la kalau gum ro tak mungkin syia tawat jemut nak kali yang juga try kali kismo kumno halor jong kali embong bangin le mangina constitution namar ka order juga court kalau ba ya kita try kali te ka jingmut bangi khot yang ni ke jelang ke to asen jungi te kamut ba ong bangin le mangi ka sulong bangi tawat in semut ho ke jingmut jongki ya ka ka baki don halor jong kali order ni wan hangi ni khot nak liang josen umdei bangi kwa balle mangi de ke sulong kum ka seng badong ki kle di kwa ban tuat jembut napi harod jong kadi jingja ka ban 4 juja menu hang ni pori kasi jungi kadi kasien bat ka ban ningkong ba apa kamdon apa 4 juja ta ki borkhoi ni dan ka jing sayong da ni dan ki sha ka umdum gidan sisa de khana bingin tip ya kata de nakaliang constitution de hakatusi ila ong ba ka ke jingmut ke ngi khot ni phi na ka banta ba phin a ni thir jumut ang ni na ka banta ka ni ka order ni yo na ka ni ka kut badan borom jungi te phi asngom kum no a jumut ma phi iwei hadian iwei khnang bang ni thiri ku jumut ni su thu ang to ka ra jum phi ki bai ki try kali hang ni khnang bang ni gele akum do ka ni te hadian ki le a jumut ki babon ki long kmi ki long pa hang tu ki try kali hang to te ngakali mo ngonga pinile naladi kumbalap tha daga kot igi trakali simat na pikwa banyele daga kendhun ndai te hari nang tu ki yang baru khoj daga wi kasur ki ong ba aba kaladon ka association ndai ka ba pensuk igi ki trakali te man ong ban sule simat ka ora jing igi ndai da pelak hamki yo ndai nadu ni pele high school syati seneng ndai ka khla sudah hang tu mi pulet mi ye takawan em kijing ting dai kawan kijing ting kaba wani ngom song hai shubo taja kamu ngo susi hi te kadon kata kijing kata kadon kijing phe dai ya kata te ngamut bat ong ni ba lada kisutho kumbangi la penpa na ka sen jungi lada ki bor ki bahalor kum government kisutho ya kata ka e ka bangila ajimut mata ngi peni se government ba lada
kin ai lem yingi ki security nado basdang kamai haduk bandamit sundan kata te nginyami kamai shisha dan lang bat ngi dai la da filala balle anta la da bodu security hapo kali umat chong bro kai bancingan mengi piom no na kadai telada kila balle akunta kadon hok nakaliang ka government lani naka court bodon borong gejingi ba kan sim action ngi gen Andai banta bi sim action da tip swasi gejinge pikam tip gejinge tapi pinshu ada ka punishment kum kata ka case bo ka alo ka case ke te kam su ya hapin bo tuma ila penpau ni ka por ye gejinge ka bagi ai yang ni gejing pensai siapa ka high court bodon borong gejingi alo kini ge artli ka bagi dei bat ka mangala itu ip mentam tingi kerpat ba kiru bo kum kita kinong sensar ki badon kata ka bor halor ki jungki kin skap lam ye gijinge ejungi mar teng teng kala adon hajurong ki mi ite mo kum ki jiong mo ki officer ki siong ka chuki ndre ubejenjar tu putri profil kata ka ri we tenak ta kada ngakerpat nakaliang jungi ka association bat ki try kali bro khoi thanang ban weng no ikini ki bro khoi gijinge kanuan gijing suk kanuan gijing disiplin ko ba ki riu pa ba ki nong chong apo silong bat chiwi ki jaka ki kwa ba kanlong ka ba snotanat ke nadu pikio ka akor ke burong nanta nadu piher ka snotanat ke te ni kerpa di ka soka badan burong ba kan perkhat lam halor juga dia tenang ba ini yo dai kalau kanlong lai kan snotanat ba kum gari lai ni ya kamai la kejong te itai bentai junga ka ba ngapensyai halor ka ba ide bat ke parking kum sekretari ngapen pau ya kata kecing kli dah ke ba ngasngongok ya kata kecing kli tambang ngimla ban ajuba gede kata namar bakar haduk kat menta nak liang jongi keseng ru ngimpat yo ya kanu ka komplain ki try kali ba kinong ba ngila dep sathang laning sak wang mau namar ngimdon ya kata kesti dan ka kimpat don ka FIR ki bagila dep FIR haki police department alani police station ke jongki ba ngimi kamai hatu kesni ngila sak wang mau kum kata kampat don ka kanu komplain ka initial complain ka belawan sengi keseng te ye kum kata hi ngimpat la ban juba te del mata kada long ka kut ru ka sungthu ye kata ba lada kimi kamai kusong nak kini mati kan poi kata ka penta ni tama ngihi kenta ka kut orang kumno pinut ban juba ba piting sak kong mau aba lada piting bang sak kong mau bila dimtip lupa manu ban kong mau tekum kita ki bro ka long ban pan map ya kata ka juba ya kata ka jingkli juku ba hadu ka manta hi padan kanu ka initial complaint ki bawan nak yang try kali dan yang ki driver nong yak kali ngatrai da ka jingkerpat ka jung ka kut ru kan accept hi kata but nak liang jungi ru bun sen hi ngimju khamile persa ya government pangim khamju ile persa ya ka kut ngiling ya bet halai jong ihok halai jong ilenti tapi kan kat kum kecing sisa le ka bangi yo ka permit kam dei ka sharing system namar kadai ka temporary permit ka bangi yo ma nani ka contract basis permit ka bangi hab renewal laki snem contractual ma jadi mata kadau nak liang jungi hi hadu kam tangi pen tangi tai a joko nam taka motor vehicle act kabangi hangni para po miglia nani po Shillong City ngikit sharing system namar ba kajing dawa kajong upat ba bobon hi pat ba jungi bangi lek ban kieu umla ban booking ya kali kumbangi ngiyo ya license kali maka kali hi kamla ban kit sharing hap kit reserve ti pat ba umla ban reserve usung tenat hi penyelit lang di sharing system kebaar kolong ba ngi kerpat leman ta ya kakut badan buram ba kum kolong lam sikiri India bro koi bagi taksi jing sa kilong balut ki biang lagi jakayang kim judan kinu no entry seginu kinu jaka ndai tang hang ni apo ka Shillong City ki jami ka pelong yang ni ki taksi ba ngin rung sa ru labun sang kinu entry kibun sang kinu parking ba kibun sang kinu stopping zone ha ka ba balik ke pelong kumta namar ba kadawi kolong ba sarkar kam perkhat yang ni kam penbiang yang ni kata ka proper parking place kartum ka hok liling ni thu ye phi bangi kum taksi ngak dep seu nyau jat ki khajna sa ka sarkar ha ka ba ka sarkar pat hadu kan manta kam patla man penbiang ni kita ki khajna ki bangi